Joint Executive Dorbar jung ki nyotuli ki shnong ba kontobe ka shnong nong sopian dom ko sam seleyo khen nong spung porto sat bat podjaud hadien balayo jing tep ya ka jingwan ki pulet ban pendap ya ka promotion training haka food battalion sopian West Khas Hills ki balawan haka arpender tarik montau penai na keleng ki jaka na kalyang jung ko komiti kalapan pau ka jing sngok ya ka bijur namar hakum kene ka por ki shnong baro ki haban pikir ya kalet kawan na kadaw jung ka jing pur stat ka jing pang covid khat khandai haka jela pada karihi baro kuwei uba John Paul Marngar sorda ka shnong nong sopian ulong ba ka joint executive dorbar jung ki nyo shnong haringkat ki coronavirus management committee jong kite ki nyo shnong kila dawa ban pensange no shwaya ka te training ulapan pauru ba ka jing shim rai jong ka dorbar ka deru hadien ka jing don upulan ubalayo e ka jing pang covid khat khandai bat ka ne kelapan sngus ir ki pajba namar ka jing yarung yami jung ki nong trai hak te jaka khamtam na ka jing don jong ka te training hakini isngi ulong ru ban na kalyang jong ka joint dorbar kala dab ban ya kenduru yu MLA ka nong stoin ba Macmillan Bersat kumjuru yu DC ka West Khas Hills ba tilingwa ban pensngawi ka te jing e bakulong yang ki nyaw teli pratlik snong ki bang ya don kat mentah hakne kapor ngi sukhia jur halor ka jing don uwe ni ki u batalian u balaya ya kene ka jing pang mentah jong uni u covid kat khandai te kapen sngoting kapen songir yangi namar ba nimla bantep namar ka jing yarung ka jing emi ki batre hakne ka food batalian kamtam lele ke jing don jong ka training jong kini ki promotion ha ka kini ki sngi ngila persyang hiru ban pha ke jing tho hadu home minister MLA DC kopi shau ni komandan ban pensange ya ka training ngimdai bangi persya nrengi ong ba ka sarkar kan pensange shwa ya mentas por khanang ba kan bangin dubla ban telakam ya ka jingpang jing stom omdai bangi ben ndre kalong ba ikwa ba ka sarkar kan shimkhia kumba pena ha ki weki jaka kum ki containment zone ngiru ngim kwa ha ka por bong ba khnang ba ngin dubla ban sumar ya ki kunchnong lani ki kini ki paramarjan ha ka dong ka thain ke jungi mata ngidon ru ban ong sa kowe ba ha ka ju ka por ya ban bentu ya kini ki paradong prathan jungi ban ya sumar ha ka ya gayang kumba pilatip ha kini gisngil adon ki niki positive case ha kini ka dong ka than jungi te kadba menta kidang le ya ka ban trace ya kontak ngi don ru ban ong ba ha kini ka por kum kini ka jing snok tilang jungi kini ki nyosnong frashnong ha kini ka por ngi ko ajur ba ya ka sarkar ka badai pej ya kini ka tana department badai ban pensange shwa ya menta spor ya kini ka training ngila ya kenduru ya UMLA ba ong ba unsa panle mo ui ki kot ki jing don kam ki kot gisla ba umpha sya ka sarkar ha ka be de bat kani ka training namar ha kani ka training ki don kumban si ong bagi don ki wan na ki leng ki jaka kilaban wan na Assam ru ki don Nagaro ru ki don na Jantia Hill ru ki don na Shillong ru ki don te lemba ka jing yarung yami kani kalaban ya mix ha ka yang ha ka bam kading tia ka dem kumno ka ngilaban kilaban maintain ya kata ka protokol ba bu da government ha kabayade bat ke jingkhang ya kini kidukan ha kanika snong jungi namar ba kawai kalong ke jingma kalong ba uni ubri ubayo ya kanika jingpang ka hato ula ya la yang nem ha kini kidukan tiba QE ha kanika por niru ha kanika por ngidan ke jingsir lese ha kaya kayang kayo ka ha kanika dong thain te kini kidukan ka papulong ban khang nagaliang jong video jong kanong stein harkar ke jing trilang jong kasnong ni lapha ban khang shwai kini kidukan